Ki bnai ba nyngkong, ki bnai ba ar, ngan shu pynhiar shuwa kein. Ym donkam ban pynmeh torchlight mynmiet, thaba u soh Niamtre. Naduh khlieh shnong haduh haba kut ka shnong, da u soh Niamtre suda. Kata ka dei ka juk kaba mynshuwa, kaba nga ong ïa phi ba u soh u pai, ka jingthung ka jingtep, ka jingbha kaba la palat. Te hynrei ha kato ka por ba ka dor kam don. Ka tad ka dor. Te mynta, kum ong phi, nga ïohi ba ka rukom rep jong ki briew, ka rukom kamai ki briew, ym dei shuh ba ki shu shaniah beit tang ha kawei. Ban ong beit thik tang ha ka rep. Ki don kiba trei bun jait. Ka rep ruh ki trei. Kiba leit ïew ruh ki leit ïew artat. Don kiba seng dukan artat. Don kiba leit bylla artat. Te ym dei shuh kum ka juk mynshuwa ba nga ong phi ba ka kam uno uno lane kano kano ka kmie lane u kpa, haba ki trei ka mut thik tang kawei ka kam. Lada jia ba bakla kata kawei ka kam ka mut la